Kawei ke skul ke belatip kyrteng kum ke Mynri Umsning Upper Primary School. Keladap dak jinglyngngoh bat kum joru ke jingbitar hadien bakla Ioh Pdiang Ioh Khaw boput baru badap dak jakhlia suda. Uniu Khaw deu bala mang na ke Bynta ke bam sngi lani ke midday meal jong ki khynnah skul. Tang mara yo jing tip halor ke ni ke Ioh Pdiang Ioh teu Khaw put dak ke skul. Kinoyalam ke HYC Mynri Umsning unit kilalet banjurip ya ke ni ke skul. Bala lap shisha bo teu Khaw bala mang na ke midday meal udeu bala put badap dak jakhlia. Nagriang ka sngi kala dawa na gibor ki badai pet ya ka jingpen poyo Ioh Khaw shakani ka skul man penshita mi kitu ki badan kti hakani ka kamshalan Ioh Khaw bala pod halor jong sam jo ki halor jong Ioh Khaw lai berni ni sem nyalap ba lai berni ki long ki Khaw ki bala sniu bat bala pod kaliang jongi ka seng nga ai por tang artayo ya ki seployar bakit pen poyo Ioh Khaw bat lada kim sunyeu ni na kaliang ka seng ni ban se ban pha syakibor ki kham halor